Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka por, ha kaba me pynpaw ha ngi ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Me wan paw ha ngi ha ka jinglong Blei jong me, bad ngi kynmaw katba ngi peit ïa me ha kane ka dur jong u kpu, ba me long U Blei ba shong sah hapdeng jong ngi. Me ïai wan jngoh ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, ha ka jingpang, ha ka jingshitom jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Pynlong ïa kane ka por ba dap da ka jingaiei. Pynlong ïa ka jingduwai jong ngi kaba ïalam ïa ngi sha ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me. Pynriewblei ïa ngi ko Jisu. Pynshlei ïa ka shyntur jong ngi. Pynshlei ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Hikai ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid ba ngin dup long ki khun ba riewblei shuh shuh, ba ngin dup long ki khun kiba khuid ban mane ïa me ha kane ka khyllipmat. Lyngba kane ka jingmane jong ngi, ai ba ngin nang ïamad shuh shuh ïa jingim ha ka jingtlot, ha ka jingduna jong ngi. Wan kyrkhu ïa ngi Jisu. Ngi wanrah ruh ha kajuh ka por ïa ki nongpang baroh, ïa kiba ngi ithuh, ïa kiba ngim ithuh. Ko Trai, kner la ka kti jong me halor kiba pang kiba shitom, halor baroh kiba tlot ha ka met jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Kyrkhu bad pynkhoit ïa ki baroh na ka jingpang kaba shyrkhei jong ki. Pynkylla kaba mut ïa baroh ki nongpop. Ngi aiti ïa ki nongpop ha ka jylla jong ngi, ngi baroh ngi long ki nongpop ko Trai. Ngi donkam ïa ka jingisynei jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa kita ki nongpop ba mutlop, bym treh ban kylla kaba mut. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongpop kiba pynsan ïa ki pop jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki briew kiba la duh jingngeit ha me, jingngeit ha ka sakramen. Kyrkhu kyrdoh ïa ka ri jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki mynsiem ha ding pynkhuid, ai kin nang ïoh jingaiei, kin nang ïoh jingkyrkhu, ai kin nang ïoh ïa ka jingmap ïa ki pop na ka jingpynshitom shipor, ban poi sha bneng, ban long ki nongïasaid na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei ngin nang duwai mynta ba U Trai un nang shimti pura ïa ngi iwei pa iwei da kane ka por ba phylla, ba un dup sngap isynei ïa ngi, bad un dup ktah ïa ngi, un dup pynkhoit ïa ngi met bad mynsiem. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la phun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha-jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sha jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Khublei bakhuid. Khublei ba don bor, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba don bor, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba don bor, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom ba khraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umboliew kaba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham khor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kham phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyndup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyndup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjatai kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki klam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, ngi shaniah ha me, namar ba me kyrkhu ïa ngi, namar ba me pynshlei ïa ngi da ka jingïeit sbun jong me. Shim dih ïa ngi iwei pa iwei, met bad mynsiem. Ngi don ki jingtlot, ngi don ki jingduna, ngi don ki jingsngewsih, ngi don ki jinglynga mynsiem, ngi sngew kut lad namar ki kitram, ngim don lad shuh ban siew dep. Me long ka lynti, me long ka jingshisha, me long ka jingim. Ko Jisu, ïalam ïa ngi sha ka lynti kaba dei, ïalam ïa ngi sha ka jingim kaba janai. Pynithuh ïa ngi, pynshai ïa ngi ïa ka jingshisha ka jong me, khnang ba ngin ym bakla lynti, ba ngin ym babe, ko Jisu, ha ka jingim jong ngi, ha ka jingrai jong ngi. Ko Trai, pyllait lut ïa ngi na baroh kine ki jingkit kaba ngi kit mynta. Ngi don ki jingkit jong ka jingpang, ka jingshitom ha kawei ka liang. Ngi don ki jingsngewsih namar ym don jingsuk ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi don ki jingsngewsih namar ngi ngop ha ka pop. Ngi don ki jingsngewsih namar kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ki thiah pang. Ngi don ki jingsngewsih namar kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ki la khlad na pdeng jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi don bun ki daw ba pynlong ïa ngi ban sngewkhia mynsiem. Ha kane ka khyllipmat ngi wan sha me ba ngin dup lah ban pynshet ïa kiei kiei baroh sha ka kjat jong me, ba men dup pyntngen ïa ngi, men dup ai bor ïa ngi. Ko Jisu ba ïeit, me tip ïa ka jingeh jong ngi baroh sha lyndet jong ka jingim jong ngi. Me tip ïa ki jingsngewsih jong ngi, me tip ïa ki pop jong ngi. Ngi wanrah ruh ha khmat ka burom jong me ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba pang, kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta kito ki khun jong ngi kiba tam sneng lynter, bym treh ban kylla kaba mut. Ko Trai, katba nang jan ka por ka duh, katba nang jan ka jingbishar ka duh, katba nang jan ïa ka jingwan ba ar jong me, ïarap ïa ngi ban kyndit bynriew, ba ngin long kiba la khreh barabor ha ka jingim mynsiem jong ngi, ba ngin long kiba phai sha ka bneng, ba ngin nang ïehnoh ïa kiei kiei baroh kaba tan ïa ngi sha kane ka jingitynnad jong ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh bad pynshlei ïa baroh ki dkhot jong ki ïing ki sem jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka balang bakhuid jong me, kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngdoh, ïa ki riewniam, ïa ki bishop jong ngi, ïa ki cardinal, ïa u pa bakhuid jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ba bun jait ki jingeh, ïa ki longkmie ba dang duwai shitrhem ban ïoh ïa ki khun. Ko Jisu, na ka bynta ka jingmap shislem kim pat ïoh khun. Ki donkam, ko Jisu, ïa kata ka jingsngew, ka jingpyrkhat ka jong me na ka bynta jong ki. Kyrkhu kyrdoh, ko Jisu, ïa ki khun samla bym pat ïoh ki kam ki jam. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba duk hapdeng jong ngi, ki lynga mynsiem, kim don bor satia ban pynbiang ïa ki khun ki kti ki jong ki. Dei ma me me la ai ki khun, dei ma me me pynsan pynrem bha ïa ki khun. Ha kane ka khyllipmat, tei halor jong ngi iwei pa iwei ïa ka jingaiei. Ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta, kiba buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me, nga aiti ïa kita baroh ha ka kti jong me, ko Jisu. Katba ngi dang ïoh jingmynsiem na ka Salm 46:1 ter ter. U Blei u long ka jaka ri bad ka bor jong ngi, uba kloi ban ïarap haba jynjar. Kumta ngin ym sheptieng wat la ka pyrthei ka khynñiuh, wat la ki lyngba ki jingsut haduh trai duriaw, wat la ki um jong ka ki kyrhuh bad ki tnam, wat la ki lyngba ki khynñiuh haba ki kiew dew. U Blei u wanlam jingkmen ha ka nongbah jong u, uba halor tam u la kyntang ïa la ka jaka shong. Ko hynmen ko para, ngi nang aiti da ka bor jong kane ka Salm, katba dang don jingeh ha khmat jong ngi, to ngin long bret tylli sha ki kjat jong u Jisu. U Jisu u long ka dur ba ïohi jong U Blei U Kpa, ba u don ryngkat bad ngi barabor. haba ngi phai sha u, un sa pyntngen ïa ngi da ka jingisynei ka jong u. Ha kane ka por kaba phylla tam, ha kane ka por ba phylla jong ka jingaiei bad ka jingkyrkhu, to ngin nang duwai, ko Trai, sngap isynei ïa ngi, jubab ïa ngi, pynkhoi pynkhia ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na kine ki jingshitom baroh. Ai bor ïa ngi ko Trai, kyrkhu kyrdoh ko Trai, pynsleh ko Trai, pynphriang ko Trai ïa kane ka jingriewblei sha baroh ki hynmen ki para, ba baroh ki khun jong ka Ri Khasi Hills ki nang duwai lang. Ngi duwai kawei ka sngi ngi baroh ngin long kiba duwai lang na ka bynta ka jingisynei ka jong me halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki khun ki kti jong ngi, halor ki khun ki ksiew jong ngi. Baroh kin wan sha ka jingsngew jingisynei ka jong me, ba kin kylla kaba mut, ba kin long ki Katholik kiba khuid, Khristan kiba khuid, dap da ka bor jong me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa kine ki khun baroh mynta, ïa kiba pang kiba shitom, ki pan ïa ka jingïarap ka bor jong me na ka jingdiah pang jong ki, ha ka jingsngewsih jong ki, ki khner ka kti ha khmat jong me Jisu. Peit ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha kane ka khyllipmat da ka jingngeit, ki buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me. Ko Trai, kyrkhu ïa ka jingangnud jong ki baroh, ïa ka jingkyrpad jong ki baroh, pynsleh ïa ki baroh. Ai bor ko Trai. Haleluia, haleluia. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga theh, nga dumok bad nga beh ïa baroh jait ki jingeh ha khmat jong ki. Don bun ki khun ki sngew kut lad bym don ka pisa ka tyngka sha ka pla jong ki, ki sngew lynga mynsiem kumno ban pynbiang ïa ka jingdonkam. Kyrkhu ïa baroh kum kita ki khun mynta, pynsleh ïa baroh ki khun, beh krad ïa u bymman na khmat jong ki, ïa baroh kito ki nongpyntud na ka jingim jong ki, ïa baroh kiba pynsngewsih ïa ki, ïa kiba pynjynjar ïa ki, ïa ki kñiang jong ka jingpang baroh, ki nang phet jngai noh na ka met ka phad jong ki. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga pynduh noh ïa ka bor jong u bymman, u ksuid u kret, rud ka smer, shuar ka taro, jingsniew, jingsmer, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh na ka jingim jong ki. Ai bor ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Pynkhoit ko Jisu, pyllait lut ko Jisu, leh kam phylla ha ka jingim jong ki mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Ai bor ko Trai, ai bor ko Trai, ai bor ko Trai. Ai bor ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Kyrkhu ïa kine ki khun baroh, ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, to ngin kyrpad ïa u Jisu ba un kyrkhu ïa ngi. Ngin nang duwai ruh katba nang ïa pdiang ka jingkyrkhu na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, bad baroh ki khun kiban wan shim bynta hangne ha Mawklam na ka bynta kane ka Bible Convention. Ai kiba pang kiba shitom kiba nang wan, ki nang ïoh jingkyrkhu, kiba don jingthmu ban wan, ki nang ïoh jingkyrkhu. Baroh kiba wan ban sngap ïa ka ktien U Trai, ki nang ïoh jingaiei. Ai U Trai un nang kyrkhu ïa ki nongïalap, ïa ki father kiba pule ïa ka mass, kiba shong ban sngap plap pop, ki volunteer, ïa ki co-worker baroh, ki nang ïoh ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka khyllipmat. Katba ngi pdiang ka jingkyrkhu, ngi ruh ngi buh ruh ïa kane ka jingthmu ha khmat U Trai ba un kyrkhu kyrdoh ïa baroh. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, nga khot nga wer ïa phi. ban mention mynta ïa ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, kan sdang 9 baje. Tang da ka rosary, nangta ka jingduwai ïaroh, bad ka jingïalap ka ktien U Trai, bad ka jingpule ïa ka Mass bakhuid, nangta ka jingmane sakramen. Kan kut 1 baje shiteng. Sngewbha phin tip lem ïa kiwei ruh, kito ki khun kiba kwah ban mention mynta, U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.